la nang jur ka jingïaleh hapoh ka jylla Manipur. Ha kaba kane ka video ka pyni ba ki paidbah Kuki kiba ïakhun pyrshah ïa ka sorkar mynta ki la rah syndon da ki gun kum shi bynta ban siat naphang lang ïa ki pulit hadien ba ka sorkar Manipur ruh ka la pyllait syndon ïa ka aiñ ba ki pulit kin lah ban siat naphang ïa kino kino ki paidbah kiba thaw jingkulmar hapoh kata ka jylla Manipur. Haduh kumba 40 ngut ki nongshong shnong jong ka jylla Manipur mynta ki la khlad ha shen. Ki ïing mane ruh haduh kumba palat 12 tylli ki la shah pynpra noh ha ka sorkar jong ka Manipur. Ka ri India mynta wut wut mar mar ka la phah ïa ki shipai jong ka ri India ngit la ngit hapoh kata ka jylla Manipur kum shi bynta ban pynjai jai noh ïa kata ka jingïakulmar hapdeng ki paidbah Kuki bad Meitei hapoh kata ka jylla. Ka tyllong khubor napoh ka jylla Nagaland ïa kaba la tip kyrteng kum kane ka Nagaland Digital ka la ïathuh ba wat hapdeng ba la don ki bor jong ki shipai hapoh kata ka jylla Manipur, ki paidbah kiba ïakhih kiba ïa umsnam hapoh kata ka jylla Manipur kam pat sangeh haduh mynta mynne. Hynrei ka sorkar India ka la phah syndon da ki jet thma ban sawait tawiar ïa kata ka jylla Manipur kum shi bynta ban ai ïa ka warning kaba tyngeh ïa ki paidbah ba ki dei ban sangeh noh shisyndon ïa kata ka jingïa umsnam ka jong ki. Ki tyllong khubor kiba pher bapher jong ka ri India ki la ïathuh ruh ba ki daw ba daw san ba sa long haduh katne katne hapoh kata ka jylla Manipur ka dei namar ba kan nang mih ki sngi ki por ki nongshong shnong jong ka ri Myanmar lane kita ki Burmese ki la sdang ban wan ban buhai shnong hapoh kata ka jylla Manipur bad sa mih kane ka jingïakulmar bad ka jingïa bym ïasngewthuh jingmut hapoh kata ka jylla Manipur. U Chief Minister jong ka jylla Meghalaya jong ngi u Conrad Sangma bad kumjuh jong ka Assam ki la kyrpad jam ïa ka jylla Manipur ba da long kaba lah kim dei ban pyndik pat ïa ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya bad kumjuh jong ka jylla Assam kiba shong basa hapoh kata ka jylla Manipur.